Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma mynta ka sngi u la ong ba ki jaitbynriew jong ka jylla Meghalaya ki lah ban lam khmat ha kaban pynneh pynsah ïa ka rukom im na ka bynta ka pyrthei bad ban pynlong ïa ka imlang sahlang bad ka ïoh ka kot kaba thymmai. Haba kren ha ka jingïalang plie kaba lai sngi lynter jong ka Think 20 Conference kaba la ai kyrteng Nature Solves, A New Framework for a Sustainable Future ha Shillong, u Conrad u la ong ba ki dustur jong ki trai shnong ym lah ban kyntait. U la ong ba ki rukom jong ka riti ka dustur kim don ha ka Panchayati Raj, kumba u la kyntiew katkum ka rukom jong ka Meghalaya. Shuh shuh u la kren halor ka jaka pule halor ka suiñ bneng kaban sa thung shen ha Upper Shillong. U Conrad u la ong ba ka jingïalang ka la wanrah ïa ki jingmut jingpyrkhat bad ki riew shemphang halor ka mariang ban wad ïa ki lad ki lynti ban pruid dak na ka bynta ka lawei. And we should be starting the implementation of that this year itself. And it's not about just having that center, because obviously center means nothing if it's not activated. So our idea is to do exactly what you have mentioned, that we would want an annual conference to take place in the center. We would want children, school children, college children from all over the Northeast to come to this center, stay for 2, 3 days out here, experience and learn about what's happening. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K.